Halo, itulah viewers. Saya simpat ngah pediang fish kan dekat channel. Haga kerteng ka batiang tamu Jesus Christ nang penim. Ka jihikai ka bangan ai menta ka dai ka badan kam naki badan kam tambat. Klam kani pinumla ban ministry, klam kani pinumla ban kio ka jingim jong fi klam kani kanum dan ka ka bakan jaman sim. Mat kani ka dai ka bau Jesus Christ ru hikai. Kata ka dai ka jihikai jong ka jing duai. Kumno ba pin duai. Yes, dang shwa naga gospel jong Lukas kalnong kabakat pra. Kalnong kabaningkong natukat kaba pra. Tila kren haga parsi baki haki syapang baka daya ki banya duai. Bat ban aman tatsyo. Ulaang laban way nong bisyar hakaway kasnong ubam syapting yaw blay lam ni buram yaw briyo. Laban ru hakata kasnong kariyo kentay. Ti kalawan bunsin hu kadaong tule hak yang halor utaw bayale yang ti kam slam umman henry hadian kata ulaong haladi langam syapting ru yo blay bat langam buram yo brio henry penban nabakani kariu kentai kapen sngau satya yang ngan bisyar hak yaka hiyo habakawan lam kawan klem daput kan pensngau kelut janga. Tu try ulaang. Has ngau kay bau tau nang bisyar mamhap uang. Ublay ti unang bisyar hak ya kita kibla jit chu kibla nyar kerpat yu mensri bat menit. Bat usyak slam na kabenta jong ki. Ngaang ifi baun bisyar hak iki kumni ru. Hanray dawan ukun ubriu syam em ya ka jingat ha ka pertai. La isya bahkan ka jingat tu kana kada do Jesus Christ usyam kum ka parsi na uto unang bisyar uba bisyar hak ay kani kada kun thai pismo tu kadai ka bamdan tengah syu ka balong marway kadai ka bamdan tengah syu mat ka balong marway ti le se kala syam syam kabu how to brio namar man syalai ka spas na baning kong ha tu ka por jong Jesus Christ ki kan thai ki syak kan ben ba kata daw le se kala syak le ben keadaan kajing so satya maka manci kawan hau ni nong bisyar ti jaring khat mo ni nong bisyar udai ubang nget blai piso tu gibri ubang nget blai ti kimdan kaman sim uang ngam syapting yu blai ni ngam itu yu blai rei namar ba kani kawan siwan bandat yo kawan siwan ban pentut nakata kadawan ai lak ai ya kajing bisyar ko bahak tu Jesus Christ uang kat no tam lai kita gibla jit jong blai kiba yai pertama net mat menski kiba yai duai kat no hatu blai nong jubak iki nakatakadaw ngi ihang ni ba banyo ikijing duai bun sin na pipim yo ikijing duai namar pim syam na duai kumau duai Jesus Christ bawikai ban duai Jesus Christ bawikai muno baka jing duai jung ikadai ban long persistent kadai ban long consistent kadai ban long kataka jing duai hadu bau blai undayo snow hadu bau blai undayo snow ya kita ki jing kerpat jong u pio snow na bau blai unyo snow ita ki jing kerpat jung kadai ban duai kumta kariban duai klam daput kariban duai dagabayai kerpat mit bat mensi tiga jingkeli kabami menta kalau hatu para mengat katno kenta pi duai sisngi undai tangki kenta makren syapang ni hatu ka jing duai jompi kadan em ka relationship bo blai ne fi duai bamja di sha Syaban tiap menit, syaban kim step shuduai tang kabal adai rukam. Nilai kani kam dai ka kani ka jing duai jong kani ka rukun thai ka jing kepat jong kani ka thai ka dayo sngau ka dapen satya. Atau jing duai jong pi kum kani ka thai ki dapen satya ne mi blai. Ka bamut udayo sngau ne mi pi. Ublai usngau tenat ingi dingin pan. Usngau tenat man yo sngau ki jing duai jongi. Badai kini ki bau breu, bau blai ujubak ya jing duai jong kita gibri ki baduai kum kani ka rukun thai pe ka jing duai ru hangni kadan bat ka jingat la rapi ong bangadan ka jingat hau Jesus Christ pidai ru bandan ka jing duai hangni rat khat ka prawang hangni ndawan ukun brio un syam em ya ka jingat ha ka perthai pe kani ka jing duai ru ka sno bat ka jingat bon ki brio ki kwa ban le ministry ki kwa ban yang na pulpit ki kwa ban la ka jong ka ministry hangni kintre banlet ya ka proses coba jing duai lada pidai usunran jong Jesus Christ lada disciple kawan aktin kadan ka discipline ha ka discipleship
Hataban pen kok ngu yaldi hakai ka bau kunrat uam. Hatungi pen kok ngu niam ban duai. Uji sukres saga gospel Matias tu wikai hakal nong ka ban real uam balet syaka pulit syong ne. Bat kami laga jingkang bat duai bat ublay. Ukpa jo pi bahaban yang ubai i pi haka bari un sa ai nong haka bapau. Ban itu ba kam ministry kam dai ka dai ka ba mi na ka jingya dai haka ba kenja ka bari. Bat ublay ukpa. Bat kan sami kai na maru ai nong haka bapau. Let's say menta pidan ka jingtip ya ka Bible. Bidan ba ka jingtip ya mau ki seminary fimi ni ki seminary lani fidan ru ya ka theological background ka biang. Hari kampat biang kata para banget. Kampat biang lada kamdan kamen sim kamdan ka heart of worship kamdan kamen sim ban mani ublay haki jing duai kanum dan bor pinsa tat no sport kan jing duai kalong kum ka pnyang kabaya itu ke engine kelam ka pnyang kamla banya na kata kadau ka jing duai kabaya ne net labat singi kalong kum ka pnyang ban penya ya ka engine jo ka ministry kamot kai ka bangile na kamta ublay manam ta ki bril kelam ka pnyang pinumla pinsa tat no silang ka sadan ka burn out Shua bingin syakri yo blay ngidan kam bau blay unda pen dan boringi haga jing duai udah ban pen kap kop boringi ban kami ka jing duai minum la ban le daladi sapersyang para bangai la filet daladi ban duai da kadok la jong sipang pila thaj sipang pin samtia pinum la ban concentrate ru namara pedang ka jing duai jong pi ban artli ki bayele fi kawai kadai kam dok jong fi kawai ki dikimin sim baman ki menum island wat ya kami ka video kamangan penni ngaladap sna kumba san sin ban kami kadai ka ba kani dang bakla kadai ka sim ka ban riu bangayo ban record kimlong pusutan wele ban pentot bet da kumni kumtai kadang banganum yo ban penni ya kani ka video ka badai sya panggajing duai reng ngam sim ino na mga kwa mapipinyo ka jing kerku para mangat bangayay persyang siyay persyang bangangat kani ka mga ring menta kandalong siyang ada duay ho Jesus Christ. Let's say piyo nga smart manlet jing yasang nga smart manlet si Bible study nga smart manlet si Sunday school nga smart manlet ki class pan pao hanay pidan em ka relationship ka jing yaday jong piba ublay lang baki jing duay kung ba may pipinla man duay na kadok jong pipidan kam yaw min siya makot kisang ran haba kidan ba Jesus Christ haget semene Jesus Christ let duai haget semene kilet bot lang yu hanay lai ing to bakim simla la ban duai Jesus Christ wang kadai pi ban syara ban duai ban pinam hap hagi jing pen syai hanay kim simla la kadaw kalong bakim patdan yu men si makot ka Bible ki athu hi haga gospel Lucas kalong ka ba nyaw khat ba arp khandai hadu lai pau kai thu ba syapang men si makot ba am syam pat la ai yaki ya haki namar amsyam 8 buram Jesus Christ tu men sim makut wan haka sleep Pentecost bagi lai i bah sleep Pentecost lawan hak men sim makut bab dai nang tu baki apostol kilas dang dan kabor bat duai ka balang haka spa snam ka baningkong namar ka dan yu men sim makut kalong ka balang ka baduai takadaw ki kamba ki ja pi kwa ban ja ki kamba pindai dan be ki kamba dai be ya ka jing dai baru Jesus Christ lag ba ka jing duai Bonsen ki break ki be ki miracles ki be ki prophecy ki be ka jing penkia hanai ki kelat ban be eu ta unong ai ki miracles unong ai ka jing penkia unong ai ki kam mat ki dak ka gospel Markus kung nang makat ngre khat ka ba khat nyaw kong kini ki dak kin bot ya kita ki banget kin ya be no iksut ya ka kerten jonga kin ya kren di tlit matamai kin di kan no pa pensni ki kan pensni kin ra ipsen par kan ampo iki bat kin bo ya ki kiti ya ki bapang kin yo kya kibanget wong lada pidai kibanget kini kidak kinja pimdan kam banda be ikidak telah dai pidai ubanget yakti jong belai ko ang pidai bandan ka jing duai kam dai ka bapan bor ka jing duai gila man ang hakaktian parang ka dai ka lifestyle ka jing duai ka dai ka jing im jong pi ka baman la kasngi kam dai ka bangi penbor nakatakadaw lada pidan umen sim bakoy apo ka jing duai kam dai ka option ifi hanay kadai ka lifestyle kadai ka ta ka bagi em man kasngi pag jing duai ba Jesus Christ uwan kadai ka pertai uang an ai fi ka jing em bat ka jing em ka badap kerhai haba pidan ha ka jing em jong ka jing duai pidan ka jing dap kerhai kadai ka jing dap kerhai ka bot amba
apin sakut haju no try kwa ban le ki ba thamai na fi la pi kwa ban le ki ba ble le ki ba thamai kadai ban dan ka jing im jong jing duai ka jing duai kadai ban nang ra man la ka snam kadai ban nang kiu kerdan na ki jing duai jo pi man la snam na maru ble uyai le thamai man la ka snam hadu ban penjing jana ini ka jing duai ka pen khot ini namar yo ban plai gi pop jing yang turu yo ban khot ya snam jong Jesus Christ ban pen khot ini ka jing duai ka de ka wei ka atiar bagi lak ban job himen sim baman la da fi mot ban le kanu kala ban long ka business jong fi kala ban long ka ministry jong fi kala ban long ki kam ki jam jong fi ka dan kam shwa bangin let yet shwa yu blai ha ka jing duai banum le shwa de ki kam fi bon sin ki bru ki sedang ban le shwa de ki kam ne ki klat ban yet yu blai o Joshua haba ulet banile thma ya ka nong ba Jericho bat ka nong ba ai ulet ko uyo snow shang ulai udan ka jinga krem bat ulai bat haba ulai yo snow no ulai bom kilet mani ngam manyo ka jing job ulak ko ngo tipla ko ngo ne am shail de hagi jing duai ba Jesus Christ amdai tang ba usui kai api tang biki kentien raya Jesus Christ udai ka model jong jing duai dai ma model ba ulang uru duai walau de blai nang ban pat ko aka jing duai shwa bom jet yigi kat armut ki senran na pedang ki wai pat ki senran Jesus Christ la let chga jing duai ka ba minute hadu men step to ni pulu na gospel Lucas ko nang ban ni khat khat a ka jaru akita ki sni ba la let no show lom ban duai wasaru baro shimit aga jing duai hau blai ada lami ka sni to la khat ki senran ju naki to la jet khat armut ya kitaru la khat ki apostle tat ulek banyak consult mo blay ko pa gi jingduai joki shim lale start hi marway kat no tam mga mafi balong tangkado kat no tam mga mafi di ban develop dan ki brayo pedang yu men sim ko yu ki balayo pan baptist men sim ko rai habo men sim ko yu pan kendit ya fi shi baje men mit kanar baje shi pau baje sau baje lai baje ni ar baje hanai pi jaito pi ai la ya kan gaddo ya jingmat jing perkat fi bikin job dia nak kata pisah kot. Dia itu ai bau ni arajar arpusau ni long shu untau ni arajar arpusau ai bau long ka jaka jong ka jing duai. Wat let kanu kam jong blai kelam da pendap peniang. Pinsa syak job. Dia itu sedang no menta. Sedang no pen kok ngo yu men sim bakut la da pimpat yu pen baptis hau men sim bakut. Ngan sa ai ka ga jing kai ha ka video ba video pen baptis Diamond Sim Akadeng. Uya anas uang apan baptis sifi. Dah ka Henry tawan wan hadin jong apan baptis sifi. Diamond Sim Akadeng fidan kam ya kan jing pen baptis. Bat nganum keran hang ni. Hari sa snap pat hagaway ka video kabangan supply. Nakabenta ka buram jong blayero try. Ti da share, da like, da subscribe, da hit the notification button. Kanang ba ngana pani ki videos video manang snap. Pat pini bandan ka jing job. Ya ka ay kabapi practice lang ba kaniga jing hikay kublay shibun yaro yaw try